Mentaka sengi na kaliang jongi ngilayo ya kaban pendap ya kaban form ya ka matban scam ya ka full fledged committee jong ka East Kasihil district jong ka NPYF tingi pau jing sukumen mangilayo ya kani ka budi ka bakong santam hapo jong kani ka jalan marhangni ngidon hadu kumba ship hotli ki constituency tinggal yo ya kinukit kam nadu presiden rangkat bat ka tim hibar ka we presiden ni ba kraw soklet bat rangkat bat ngi menta iba kraw don hangne te kum bangala ong phi ba ka thong ka jongi nadu basdang bangala simti kum presiden jongka NPYF jongka state ru kadai ka ban constitute ya ki district committee ki paper hapo jongka block di hadu mentangan itu ya pi bangilayo ya kapan constitute ya ka Shillong City committee ngilayo ya ban constitute ya ka East Kasihil mentakasngi ka South West Kasihil nang taru ngilayo menin ban constitute ya ka East Jantihil district executive committee ti kinongkit kam ki bahakmat jong kani ka committee jongka neka East Jantihil kidai upar hapo kajingalam presiden iba Grimlang Dekhar kum presiden ti hangtung idon ia ki nongkit kam kijungi ki ba ngampua ban ong lut hangne ten reng yo iba Grimlang kum presiden nang tang yo General Stri iba Aibor Suklain nang ta idon ru iki membar hangne ki babon ki ba ngampua ban ong lut yo ru yaki advisor ki jongi nadu I ma hopeful bamon I badai UMLA barim jongka saipung sutengah konstituensi nang tangidon yo ba arbor hima darnei UMDC badai advisor jongka yut hapo ka East Jantia nang ta idon yo ba ngamon bamon ru wei naki advisor ki jongi hakato ban kupar sutengah tikini kidai jongka East Jantihil district ti hangne hapo ka Shillong City ngidon iba mebon kum presiden ringkat bat kinong kitam ki ba hapo jungu nang tam takasngi ya ka East Kasihil kumni ba kraw bat ka tim ka jungi barok ngoi ti kani kadika jingthang ka jungi ban trainam ta ka parti NPYF NPP lang ba ka NPYF bat ngangait balang ba kani ngin sanang la su ya kaman pentulun ni kam jong ka parti te ka we pede bat ka ba kausan ku mangalaong ba ka enrollment drive te ka enrollment drive ru kala nang yaj sat entah ka do ka offline bat online te hangni ka kerpat iki samla jong ka jalahi bar ka we ki badon jing thmu ya ka ban enroll ya de ha ka ni ka parti kan subhaban se kendo ya kini kinungkit kam ga jungi ki ba ngalak deu mentan ha ki district ba pher bat haki block level ru ya ba lengba jong kini committee jong ka district ki bangila form menta kin sayo ban tha ski block level bat kito ki ba lese ki ba kwa ban one direction ni sangiru ban yo jing sha shu halor ka jing trekam jong ka NPYF phila ban one mi hangne ka pa office ka badon hangne po luar la shumer te kita ki katu kat ne ki jing trekam ki jongi kini ki katu kat singi ki ba hadin mangla simti ku presiden jong ka NPYF